Kakasi Dante Presbyterian Synod Sapni Urban Mission kala penlong menta kasengi kata ka apoi terik urisau aja kusan ya ka food fest kam sale of work kum shi benta ban pemi pisa na ka benta bentei bachna ya ka new life de addiction building ka bade ka building ban sumari ki beriu ki bala kerni ha ki jingdi pen buat ka balong kum u drugs bat kiwe ya ka bala penlong ha All Saints Cathedral Hall IGP Shillong Ukongsan hakani ngi ude uba bante dorling do UMLA jong kamau kanlo constituency but haba ajingkran hakani ngi ula ajingero ya kani ka program ya ka baka KGP sinot sepngi kala penlong namar katmu ya ka babha bat bantre na ka banta ki mensim ki bakodor ki balangop ha ki jingdi ki basinio ulong makinong thau an ki riu pau khmat ka shnong bat ki balang ki don ka jinga trelang banrat dingkhong ya kum gini ki jingsnio ki balapen ngop ya ki khon samla haba phai pat sha ka jingkran u pastor EC Marwen ubade u director jong kane ka KGP Synod Sapni Urban Mission ulo ong ba ka jingthmu ba ki penong ya kane ka program anta ka sngi kade ba ki don ya ka mensim banyarap lemmi ki mensim ki bakodor ki ba sha te sha khum ha ki jing sneu khnang ba ki nyo ya ka jingkwat jingkhya ulo ong ru ba ki las dang ya kane ka new life de addiction center na du usnam aja khatphra ha maulai mau tawar bat menta ki las dang bante ka building ka bathamai ha maulai moro ka baran hajan san kia da ka bakkerman bakin la ban pendap ya kane ka building house namu banwan shu ulai thu ba kane ka new life de addiction kala ai jingrap ya kumba hendri phongmut ki bri ki bawan na ki longyeng ki baduk bat ha kane ka jing sumar ki yo e klem dan kam satya ban siu kadi ka jing wan junga mata ngine kalong na kunta program ka ba ki organize na kaliang ka KGP Synod Sapni Urban Mission bede bat kani ka new life addiction center nang tepo mulai tawat bagisnai kani ka rehab center na kunta ki kun samla ki jongi lani ki ba ngop ha ka ki jingdi ki busniu du kiat drugs mo di kani ke jing belong joki kani ka fund raising program dari ka council work kadai na benta penuh kani fund nomor ba ke jing tei kala ya chikmat jing tei kadang ya chikmat da dari ke jing guna pat susu ka fund de pendap ni jing tei ke jing mu bo bha jong ka balang mo HPC ni ada dokumen atau tetap ni dalam ni Pastor Marwen ni belum di director jangka tiga center but dokumen sih kadai bangi iba karena kejenis bentah tam kundo bangin penimpat di musim di koridor mengap ini di jindi sini kita hitang lingba kejengit relang tam dokumen no wana kaliang gabalang dan sisai antara jindi klik bede berhimlang salang tam lagi konsum laju di sini mengi isai bakal serta kalau le sibun keke yang bon de kispa kun samla ki jindi layo sumat layo ban kia lani ban le bon ki bentan do counseling do ka jing ai men se motivation ni ki tim ki jing ibu mat de nakaliang ka jonga ngapun pawi dokumen nakaliang jonga IGP Synod Sapni ka jing lam jonga pastor nang road lapat na dan dalam kan ada dokumen do tetap yo dan kentam program kalau si benta kulo pangin nang la ni trailang rekat kum kejai penriu ke bangi hong kejai penriu riu play kejai penriu ke ba dan kor dan buram yang kuah ba ini kita ke ba ong pi dan kam menteri sistem minum dai bentuk bensip larang ya menteri sistem lah kai ni la ben jing e bro kum kejai penriu ke ba mat ini sini agak jing hat sama jong kini jing di muslim kam drops bangi keren lah but ngit kam ngi trailang rekat bro nong mikmat mo elected MLA MDC bertunjuk bagi beliau hi stakeholder jungi ngidon hi kejing trailang balang kesnong di skol di samla nasarai inget ila bende ini kejing ka bang jimat akum gani ka sni gaya ka mentah ini kan program kembalabu nak kalian jongka balang ni sedang ndai stek dia don kumba sikentang ni yo sibun ki jing keren ki jing jumot kalau program ka ba kumu yang au no mi ka ki nang ai museum kuno la ban shakri khamba su ya
ki paradok bersnam ya kari macam pendiri kadai tang mentasi sini tang mentasi sini lai kan ni beri layuan mar bangile program ko bah ni skam beri berikat ini program kan ya be di pojok melong mentang Indonesia kelabun ki beri rong demi ndai tang ki beri jungi ban ki beri wan ko jelar layuan ban rumah kan itu cakap ko belum ya kan itu food council Blish Bun kaya ini ka program kami pernah ada sini ketika fundraising program kabangi don ya kajing temu baling ba juga di program ini yo ban pendap no ya ka jing tre ke jongi ya ka New Life di Addiction Center kaba kum ka KJP sinat satmi jing ba juga Urban Mission ina tre mental news nan ye ka jing sumar ya kini ki perlok kita ngat aga jikering jong kiat ka drop sa ni kenjang paling ba jong kata ka center ini yo manai ka jing shikri ka koridor ini ki parlok ki bala nob ka liga jikerni kam ki yo ya ki jing lai doi de kini ka program ka ngi pelong ka sni kini ka ba ni training kan ka jing second thai jo ka maulai presbytery ka jing second thai jo ka shlong rilu presbytery ka jing sang samla jo ka maulai presbytery Jisek sama jongka Shillong Rilum Presbytery nataru kidon ki parlok kiba support bayarap yangi kidon bentah ni kidon naka DIC nanti nak yaudo naka New Life Addiction Center ki staff ki wan ya nok senyang ni ka bentah bati wei pat kiba la ya shementa ni ka port lidap dalu da ka smoke man ba niyo ban pelong yang program kerja tu baru pelong ba niyo ban biasku ba ko kasinon sapngi idon yang ni ka jaka jing sumar bangingin yarap lam ni ki mensim di koridor di masyate shopku yang ladon ni yang ni ka New Life Addiction Center na du snam arjar khakra bat ni play yang ni ka center ha ko ka yingwa au ni snam arjar khakra pai ha mulai motor de ngidon ru kajing temu ban pendap no yang kala kajong ke building ke bangi ngidon ha maulai mauro jam sanker tu bat ngida angut ba haunu snam banwan arjar afunriu lingba kajing penmi jong ka fon nang ni ke bangi penoi ke program mila ban pendap ya ka jing tray ka yeng namun mila ban mi no nang tai na ka jaka don hang ni ka yeng jong ka sinot ruban ai kajing syakri ka khambaha ya ka jaj benriu hi barok oi kham tam ki kon samla shrab kan thai kiba langop aka kini ki jingmalien ki basliu mat lingba ka ni ka santa ni smoke man ru pan yitu japi ki boy pet lingba juga ni ka channel ba ni layo ru pan ai jirap kumba mriu khongwat duna ye ki perlok ki buan na ki long yeng long sam ki baduk bat hakani ka jing sumar ni ai free yaki dan kamban siu ai latang ka baki don kam haka jing don kam shimet ke jongki rain ka benta ka dawai ka benta ka jakasa kalong free de kumut yakini ki long yeng long sam ki parlok ki buan ki long yeng long sam ki baduk de ngidang yai tre kata bagi don kembaat pau teli ki jing thia ki bagi ki ai ki jing sumar bat khatsan teli ki jing thia lamang terpang na ka benta ki long yeng ki baduk ngangit skamba lingba kanika program kami melong ketika sini inla panle ka bahatam kata ka imlang salang ikon ni aware makini kersan nam yangi kumsinot hakini ki program ki jongi ki bagi pelong nau snam kumjuru hin kenmaulam ya ka jingtrai kam juga Urban Mission kumjuk jongka New Life Addiction Center namba lingba ka jingtrai inla ban kelat mai iki mensim ki koridor kumjuk ba kinyo ya kala ya ka jinglat doi seksi silpat idon ka jinget ka baskam ba kumba ka sarkaru ka jukersan idon ka jinget ka baskam ba inla ban rat dingkong ya udrox nang ni ka ri ka ba ke jong nang dina dikhalaya ya kan ka yi ka bang ini dan shna man la kan ha maula ha senda jong ka san keri bat ha kan ka yi ila
don lupa ke jing wan pengsa chu tang ar hongon re kambon haba ila pendak yang ke lingba jong kata ni tang la wan ai shu syakri ke koridor no maka jong kata bendrim kini hoi nadu bangila sedang ya ka urban mission house na marjah khaar ngi ju penlong ya ke program ban respond nang bangin yo ban ai ka jing syakri ke koridor banang ta shu house na marjah khaar bangila seng ya ke New Life Addiction Center kabalong ka center ban aji rap mentangi dan dai tangi kishinrang dan ringidon ke jing tumuru ba ngin tundon ke center na bentaki ken thairu te ngidon ni kan yeng kabadon hantai mulai muro ngidon ke jingat ba limbakani ke program ngin la ban pendap ni